ke pai ba snya bhau ap ye gani ke jing pen bana wa em kam hapi ki long chong dukan wa ki yung kre kam pai ba la da to ki yung sarkar la ne yung semen le hawaro ka West Jaiñtia Hills kat kam ka order ko dami Nadooh ka ar phau san tarik yong ubnai jun ar hajar ar phau wi em kam ubo dak jing tho phi vaccinated ha ki dukan wa ki yung kre kam yong phi la da waro ki nong chong dukan wa ki nong kre man ki wada dep tika ha wan phi u tho not vaccinated la da dang em ki wompu em u e tika waro ki jaj kari kamai le hap tho vaccinated tabia ha ki yit kari ya ki wada dep tika u driver wa handyman ha piu tho wan not vaccinated lada mpu dep u e tika kinong chong dai ha ki trap yaw hab yo phi ya ki certificate na ki rang ba chnong ko tho ye pertuj I address phone number yong phi hejo ipor tau em I jing tho vaccinated ya ki wada dep tika lane not vaccinated ya ki wompu dep u e tika ki wompu dep u le ye ni daw cha khang ki u wai dukan lane yung krekam lane taxi tourist bos kamai kam jo le ki wa chong dai ha ki trep yaw Nadooh ka san tarik uni ubnai Julai ar hajar ar phawi ki wompu dep tika ha pynyoo phi da ka RT PCR report ko le phi haman la ka chi phau sngi sachi sen hapi ki nong chong dukan wa ki yung kre kam pai ba la da to ki yong sarkar la ne yong semen le hawaro ka West Jaiñtia Hills kat kam ka order ko dami Nadooh ka ar phau san tarik yong ubnai jun ar hajar ar phau wi em kam ubo dak jing tho phi vaccinated ha ki dukan wa ki yung kre kam yong phi la da waro ki nong chong dukan wa ki nong kre man ki wada dep tika ha wan phi u tho not vaccinated la da dang em ki wompu em u e tika waro ki jaj kari kamai le hap tho vaccinated phi dep tabia ha ki yit kari ya ki wada dep tika u driver wa handyman ha piu tho wan not vaccinated lada mpu dep u e tika kinong chong dai ha ki trep yaw hab yo phi ya ka certificate na kin rang ba chnong ko tho ye pertuj I address phone number yong phi hejo ipor to em I jing tho vaccinated ya ki wada dep tika lane not vaccinated ya ki wompu dep u e tika ki wompu dep u le ye ni daw cha khang ki wai dukan lane yung kre kam lane taxi tourist bos kamai kam jo le ki wa chong dai ha ki trep yaw Nadooh ka san tarik uni ubnai Julai ar hajar ar phawi ki wompu dep tika ha pynyoo phi da ka RT PCR report ko le phi haman la ka chi phau sngi khub lai chibon